Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u An. Ka sngi ka dei ka sngi Saitjaiñ, ka 30 tarik u bnai Jymmang. Mynta ka sngi ngi i ba kumba ka jinglong jingman hangne ha ka shnong Lapangap, i ka suk ka saiñ, hynrei la bun la ka dang suk ka saiñ, hynrei nang ïap nong nang ïap ja ki trai shnong Lapangap, namar kat haduh mynta ki nong Lapangap kim pat shym la lah ban leh rep leh riang ha kine ki pynthor ki hali. Namar kata ka jingkren ïasuk jong ka sorkar, namar ki bor district, na West Jaintia Hills District bad na Karbi Anglong District. Hynrei kam shu poi shaei, namar kane ka jingkren ïasuk kan shu dei tang ha jrong ka miet ne pyllun ka miet u ïakren. Mynnin ki arngut myntri rangbah jong ka jylla Meghalaya bad Assam, ryngkat u symbud myntri rangbah ka jylla jong ngi, u Ma Prestone, shym la poi ha katei ka jaka, ha Guwahati, hynrei la leit mihkhmat da u Chief Secretary bad u Ma Sniawbhalang Dhar, uba dei u MLA jong kane ka thaiñ Lapangap. Hynrei ka jingkylli mynta ka long, kane ka jingïakren ïasuk ka jong ki kan long kumno, hato kan wanrah em ïa u soh? Mynta ngi ïohi kin leh aïu ki nong Lapangap. Kumba ki nong Lapangap ki ong kim kwah ei ei ïa na sorkar, ne ki kwah beit kiei ba ka dei ban ai jingïada ïa ki, ban hoi hangne ha shnong thaw ki la don ki pulit. Hynrei long leh ne ei ba ka sorkar kan buh ki pulit lada kim lah ban pyndonkam ïa ka buit ka bor, ïa ka tiar jong ki ba kin ïada. Ki la long ba ki rah ïa ka suloi, kam don kuli, kam lah ban pyndonkam. Tang ban shu pynima, shu pynitynnad ïa ki pulit ki jylla Meghalaya ba ki la don hangne. Namar balei? Ba ka sorkar ka jem daw bad ka shu kwah ban ïakren tang ka jingïasuk, hynrei kaba ka Assam ka nang leh da ki kam. Hangtei hajrong ngi ïohi ka don ka kam jong ki pulit Assam. Ha kine ar lai snem mynshuwa ka la don ka jingïakhih ba jur ha kane ka pynthor kba hangne. La don ka jingsiat jri, la don ka jingmynsaw, ka jingkhlad uwei na ki dkhot jong kane ka shnong ka thaw, u Ma Telmi. Te kaei kaei kaba jia hangne, la wan ki seng bhalang ban ai mynsiem, ban ïasynran ki, hynrei ka dei tang shi sngi. Na ka jingim shi lynter pat jong kine ki Lapangap kin hap ïai sah sohkhliang, kin nang ïai duh nong, namar ba kim ïoh ban rep ïa ki pynthor ki hali jong ki. Te mynta ngi ïohi hangne haduh katno kane ki jaka ki puta ba ka Lapangap kan da long trai lane kan leit noh sha Assam, ngam tip da kano ka lynti kan long. Hangne ki don ki paidbah ki kwah ban leit shatei shiliang, la don jingma ïa ki. Kumta ngin ïa peit khyndiat ïa kine ki pynthor ki hali ba ngin sa ïoh ban ïakren ïa kine ki nongshong shnong. Ka ktem pulit jong ki Assam kiba buh ha u lum jong ka shnong Lapangap, ba tang ne ka dei tang 1 kilometer. Te ngi don ki nongshong shnong jong ka shnong Lapangap, ki dei ki nongrep. Te ngan shu ïakylli ïa i kumno ki sngewbha bad kane ka jingjia la katto katne bnai ki nong Lapangap kim lah ban shong suk shong saiñ, wat la ki don ki bor pulit ha kane ka shnong ruh, hynrei namar ka jingbym ïoh hukum na ka sorkar ba kin leit shatei shapoh pynthor da ban ïada ïa ki, hynrei kaba u pulit Assam u don haduh ha jaka dap ban ïada ïa ki nong Assam. Tang phi haduh mynta ka shngaiñ em ka leit ka wan ka shong ka sah katei kata ne Lapangap? Lada dei hangne hapoh shnong te ka sngew shngaiñ kein. Ka tang ba da dei ba ngi dei ban leit rep ban leit riang shato sha pynthor kaba jong ngi te ngim don ruh ka jingsngew shngaiñ mo. Namar ba kito ki pulit Assam ki don haduh hangne ha jaka rep jong ngi te. Tang ba ngi shu phai shatei, tang ba ngi shu leit kein shatei kham shaphrang kein te ki lah beh, lah ruh te tang ban leit ruh kim shah re. Te ka la long dier por ne em lada phim ïoh ban thung ban tep hapoh jong une u bnai Jylliew jukor, Jylliew, bnai Jymmang ba jan kynnoh. Hato kan duh nong seh la ban thung ban tep kaba. Ka jingduh nong te kaba khraw haduh katta katta. Namar ba ki briew mynta la dei ka por thung, la bun kiba la thung, la dei. Te haduh mynta ïa katu ka lyngkha ka jingdohnong kaba shyrkhei. Lada lah lashai lashisngi lada ngi lah ban puh lane ban thung ruh u kba um sei soh shuh namar ba la der por. Ka long kumta phi sngewthuh ka jingdohnong haduh katta katta. Ngi sngewthuh ma phi ki nonglap pangap phim kwah na sorkar ïa ki kam sorkar, hynrei phi don la ka kam la jong, ka pynthor ka hali la jong, phi im suk phi im duk ha ita i jingrep jong phi. Hynrei mynta phi i kumno ba ka sorkar kam shym la pyrkhat ïa phi, ka shu kwah tang ban shu ïakynduh suk bad ka sorkar Assam. Hynrei kam don pat ka jingïada ban ai bor ïa ki pulit ba kiwei pat ki nonglap pangap ki dei ban leh rep sha kawei ka bynta kiba don sha shiliang jong ka ktem pulit Assam. Te ka jingktah hi ba no namar ka bor sorkar to ki phah ïa kita ki pulit, kita ki nongïada ki nongïarap, ban lait ban khnang ban ïoh ban rep suk ban rep saiñ. Te haduh mynta nga ïohi ba kine ki pulit hi kiba don ha shnong jong ngi kim ïoh re kata ka bor te ba ngi lah ban leit ïada ïa ki sha kita ki pynthor ba ka sngew lyngngoh ïa ngi kum nongshong shnong phi. Haba ngi peit kumne ba ki don tang hangne hapoh shnong jong ngi. Te sha kitai pat ki jaka kiba dei ban ïada ban ïarap ïa ngi ba ngin lah ban rep ban riang, hynrei ba ka sorkar hi nga pynrem jur ïa ka sorkar ba kam lah kein ban ai kata ka jingïada ïa ngi mo. Khamtam ba ka sorkar ka dei ban pynbeit noh ïa uta u pud u sam. Kam myntoi lada ka phah ïa kita ki assistant lane kita ki pulit kiba khlaiñ bor haduh katta katta, lada kam lah hi ban pynbeit ïa uta u pud u sam te ka long lehnohei ïa ki jingdon jong kita ki pulit hangne ha shnong jong ngi mo. To ka kong ka long tieng ne em ïa ki khun ki kti jong phi ki shynrang tang ki men kpa lehse kiba dei ban leit sha pynthor ki hali. Hooid ki tieng bha. Namar ba tang shu leit sha lyngkha te kito ki pulit Assam ryngkat bad ki Karbi ki beh noh ïa ki briew jong ngi. Ïa ki briew jong kane ka shnong ki beh noh ki leit sha la ïing. Ka don jingmut em lehse kane ka jingkren ïasuk biang mynne na pdeng u Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya bad Myntri Rangbah ka jylla jong Assam biang ba ban ïakren ïasuk, hynrei kata ka jingkren ïasuk phi kum ki nongshong shnong kiei phi i ba phi la im hangne bad ka jingkren jong sorkar tang hapoh ka miej. Ngam ïohi re kata ka jingshngaiñ kaba ki ïakren ïasuk mynnin. Te ngin sa ïa peit lashai lashisngi tip ka long ne kam long ne kaba shngaiñ ïa ngi ki nonglap pangap. Hynrei kat ka jingpeit jong ngi, jingpeit jong ngi mynta te kam shngaiñ re phi. Namar ba tang ban leit sha kito ki lyngkha ruh ngim ïoh lad re. La bun sa tang la sarkat sa tang ki pulit suda ha katu ka jaka rep jong ngi. Te mynta ba phim ïoh shuh ban rep ban riang, kumno phi khmih lynti ba phin ïoh ban ot ïa u kba ha ka por ba biang, khnang ba phin ïoh ban buh tiar pat ha ki snem ban wan ba phin ïoh ban im ban shet ban bam ïa uto u khaw ha ïing. Ngi kyrpad kein ïa ka sorkar khnang ba ka lah ban leh ïa ki kam, khnang ba ngin ïoh ïa kata ka bam ka dih. Lym kumta te ngi baroh ki nongshong shnong, lada ka sorkar kam pyrkhat bad kam ai hi ruh ïa kata ka jingai jong ki ïa ngi te ngi baroh kum ki nongshong shnong ngi la ïap lut hi kein. Namar ba ngi baroh ngi bam na kata ka lyngkha kaba ngi ïarep. Ngi ïa bam baroh shi snem na kata ka lyngkha kaba ngi ïarep. Te ngi i ba lehse kumba ka jingkhih baroh baroh shi katta hangne ha Lapangap, ki briew ki la duh ïa ka mynsiem. Ym tang ïa ka mynsiem, phi la duh ruh ka pisa phi la, phi duh ruh ka bor ka sor, phi duh ïa ki khun ban ai jingkyrshan ban buh skul. Lehse wat ka koit ka khiah ruh phi ïa duh. Na ka liang ki tnat sorkar ruh duh. Kumno phin im, kumno phin pyrkhat mynta halor kane ka bynta? Kaei phi don ban ong ban pynsngew sha sorkar bad ïa ki nongmihkhmat? Ngi pynsngew kein sha ki sorkar hi baroh, kino kino ki department lane ki sorkar kiba don hapoh ka jylla Meghalaya, khnang ba kin sngewthuh ïa kine ki jingeh jong ngi, khnang ba ngi ruh ngi lah ban im suk ha kane ka shnong ba ïeit eh jong ngi. Te na kata ka daw nga kyrpad ïa ka sorkar hi baroh ba ki shim khia, khnang ba ngi kum ki nongshong shnong ngi im ha ka jingsuk bad ka jingkmen, bad ngin ryngkat bad ki ka bam ka dih kaba ngi ïoh. Te lem kumta te lada ngim ïoh shuh ban rep te ka long kaba pynkthang ïa ngi kiba paid nongshong shnong baroh. Lada kam poi sha ka thong ba phin ïoh ban rep ban riang da ka sorkar kam shim khia. Nga tharai kaei kaba phi kwah ban pan ka sorkar, hooid. Lada phi pan kam sorkar, ka sorkar kan ym lah ban ai. Ka jynjar. Hynrei phi hi hapoh ka kam la jong, hapoh huh, te kaei ban hooid. Te kumno phin leh, lehse kaei kaba kham kordor ïa phi, ka kam sorkar ne ka kam la jong phin trei. Hynrei la shah khang pat. Ngi kum kita ki nongrep mo, ngi kum kita ki nongkyndong, ki nongrep. Kiba duna ruh kita ki jingnang ki jingstad ban wad ïa kita ki kam ki jam jong ka sorkar mo. Te kumba ngi la ju rep ju riang, kumba ngi la ju leh ïa kata ka kam kaba ngi trei naduh mynshuwa mo. Kata hi ka mon kata ka kam kaba naduh ki mei ïeit ki pa ïeit ki la hikai ïa ngi ba ngin rep ba ngin riang. Te ngi kwah kein ban im laitluid, ban rep laitluid ha la ka jong ka mon, namar ba ngi dei hi kita ki nongrep te mo. Lada ngim lah kein mo ban, nga kyrpad ïa ka sorkar mo ba kin pynthikna, ba kin bishar bniah ïa kane ka jingeh kaba ngi kynduh kita ki nongrep. Te ma phi khyndiat long lapang te phi trei tang ka kam rep. Phi ban trei lehse. Ki jingri, lehse kita ki jingri ki bym thikna mo ha ka jingri jong ngi, ki jingri don ka khlam, don ki jingïap, don kito kine. Te ki don ki jingduhnong kaba khraw mo, ym lah ban kyrshan ïa ngi tang kita ki jingri ki jong ngi, kita ki sniang, ki syiar, ki blang, kim lah mo ban kyrshan. Lada ngim ïoh ruh ban rep ïa uta u phaw, ban pynkdang shisha ïa uta ka kpoh ka jong ngi. Te ka long nga kyrpad ïa ka sorkar mo ba kan bishar pat ïa ka jingeh ka jong ngi. Nga kwah ba ka sorkar kan peit tang na ki khmat bad kan sngew tang na ki shkor khlem ka jingleh. Te nga kyrpad ïa ka sorkar ba kan long kata ka sorkar ka jong ngi kaba ïeit ïa la ki jong ki khun ki kti mo. Ngi ngi dei kita ki khun jong ka sorkar. Te lada ka leh beiñ ïa ngi kumne te ngi long kita kiba, ngi long kita kiba ïap noh mo, khmat jong ki ngim don dor ei ei mo. Kum kita ki khun jong ka sorkar, nga kyrpad ïa ka sorkar ba kan ai kata ka jingkyrshan bad ban peit kloi noh khamtam ba ngin im ha ka jingim kaba kmen, kaba lah kein ban kmen kumba kiwei ki ïoh ka jingsuk ka jingkmen mo, kiwei kiwei ki shnong, ngi ruh ngi kwah kein kata ka jingsuk kata ka jingkmen. Ba ngin kata ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, ngi sah ha kata ka lyngngoh, ha kata ka umdum. Namar ba kam pynpeit kloi ïa kita ki jingeh ka jong ngi. Te ngi sah ha kita ki jinglyngngoh. Kyrpad shu kren. Phi kum ki nongrep, lehse phi nang phi stad tang ïa ka kam rep jong phi, ki kam ba dei hangne, hynrei na ka jingtip jong phi, kaei ba kham don bor tam ha ka pyrthei ban ïaleh ïa kata ka jingeh jong ki nongshong shnong ban pynsuk, tharai dei mano tharai kiba don bor kane ban leh? Kaba don bor hi ngi kum kita ki rit ki ria mo, ngi ju ong ba ngi, na ngi kiba rit kiba ria, ka long ba kata ka jingkyrpad jong ngi mo ïa ka sorkar haduh Secretariat ngi la wan ban ïakren ban pynsngew ïa kita ki sorkar mo, kiba peit kiba khmih ïa ngi kum kita ki nongshong shnong mo. Te nga kwah kein ba ngi khmih lynti mo ba ka sorkar hi ka long kaba, ba kan ai kein ïa kata ka jingïada, ïa kata ka, ba kan sngap kein ïa kata ka jingud, ka jingkyrpad jong